Wei rang ba bujudan benta haka kam syakri pat ba banwat ya kijing shisha ling ba ka RTI na ka benta ka district East Janta Hills haka khat artere unai luar arja arpusan uniu rang ba ude blai thu kerteng kum uba reaching sun siang shai ulapen sngo ya kijing sngo diau namar ya kijing bamburam jong ki brio ki bakmi ya kategaan. Kani kalau pau pertai haka sngi jong kijing lejbut din jong ba siang shai ya ka RTI ke bolapan na ka office u deputy commissioner nadu ka lai puai tere unai tung arja arpusan haka baya day bat ka tungkam tung jam bat ka rukom trekam jong ka district selection committee DSC hapo ka East Janta Hills district clear. Kajing penlong yau ba siang syai ban sngo diau kadai namar kanik RTI kadai ka balai na ki RTI ki bola bo haka office u PIO bat hadu kalai puai tare ubnai nailar arja arpusan ya ka jubab ka baula khmi lenti ban yo pediang hapo lai pusngi kumba kadai ka rukom henry umpat yo pediang setia na ka office jong u PIO. Kadau bang kuat bani kenduk yo PIO kalor halor kanong rimba kat kam ka intimation letter ke bapoi na sign da PIO uang yang ban wan inspect no ya kataga RTI ke bangala apply na do ka live hawai tarik Julai arjar arpausan te kaneka RTI na do ka live hawai Julai ngala up hatto ka live hawai tarik lani live hawai tarik Agust ba umdon respond ya kaneka RTI ka ba live hawai tarik ka balong ka RTI ka balai na ki RTI ngala file habai dai bat ka functioning jongka DSC te haka jingi kenduk jonga ha ya ka dealing assistant haka citarik September namar lakut kapta ka por ba de ban yo jubab te kala pa ong yang kenduk ya PIO padu ong I have no information about this nang tapat ong kele kenduk dealing assistant biang dealing assistant pad ki ong kele kenduk ya DC te nga namar DC pada tu ka por umdai padu authorized person bangan discuss ya kata ka meter namar udai PIO hi tengah meet nang nena office jong DC tambah on the following day bat kabade ar tarik pat ngalayo na email ba one kata intimation letter ba one inspect no yaka file sabaya kedai ka kata RTI ka bangala bo akala pawe tarik Julai te on inspection la ba yang ada ka dealing assistant ba pen iya nga ong em kani kambiang re kani ka jubab te ka ong ngamti ra kata ema sna babe kandu ya PIO te ya PIO ka ong umdon rem ta ka to kasngi kala pa wana nga the next day terus nato kata kasngi every day ki ong one la sai umdon te ka jingkeli ngabo Syai ja uni PIO ubadai Manis Kumar IS napok DC kat kum gajing pentip yang nagading stand nakiwikiwiru ki staff hang ni ki ong usim leave hoy I have no objection on this taking leave tang balay pat ki pawan yang manlak kasngi sa office DC kalau umdon sitayo pentip yang ba umdon sitayo kanang mga upay ba balay penjing ja yang hadu kani manlak kisngi parwan andala pa hang ni umdon menta one lasai umdon menta one lasai Tementaro kat atarik September ada ka haba ngala thoi ka jing pentip sa ki sen bahalang ka ba kumnunga siam haba dai bat ka umdon PIO hang ni kum gajing bot dien ya ki ki bala jia kum bawla phla haka khat artare unai lor arja arpusan haka jingi senran lang ki noilam seng balang na pok district uba siang shai ula lecha ka office u DC banya kendo yo PIO halor ka nong rem ban pen sngo ya ki benta ki bampat biang jong ka juba ka bala pen krea do PIO nrei sham lai kendo yo u bar haka jing persang ki noilam seng balang banya kendo yo deputy commissioner ka district ban wat jing tip ni ki daw halor ka jing bam don u PIO ha office nadu ka sautare ubanai nailur arja arpusan hadu ka khat artare nailur arja arpusan deputy commissioner ula kentaj banya kendu yaki balapen tip chaki lingba ka pion ban one part hakasngi mande klam tip ka daw ayu bo DC u kentaj banya kendu pen pau susu uba siang shai habaya day bat kani nakaliang uba siang shai ula ong bo un satho shaki weiru ki seng bhalang ga district bakin yarap bantuk lar ya kani ga jingle bat ka rukom trekam jongki he sarkar hapo ka district Tementa kasngi ka kilai senran lang ginong gilam sen bahalang handa po hang niro PIO umdon menta ka sngiro te ginong gilam sen bahalang haba ki kwa bani kendo pad yaw DC ban wat daw laniki ke ba uni PIO umdon wadia kata ru UDC reject ba pediang ya kita ki ban ya kendo bagi ginong gilam sen bahalang te ki upad uang biang UDC pad uang once kamande kane kadai ka office jong upay ba haba ngidon kam ban mi sa office ka hoka de ka jongi tela lara kam ni ka ja hapo ka head office jong ka district jongi ni kumpai ba perkat ngila ban pediang ya kani ka jingle jong ni ki district administration kani PIO kani ka hok ka jongi ngangai jan phiru pai ba lang ba kilat pathai kubor phim ngai de kani ka jingle jong ki head of the administration hapo ka district jongi lara ja haka head
jong ka district ka ja komne ka e banja saki weki department ro ya ki saheb tharai kan ne ka jo tangba paiba ngim dei ban pediang ya ka jing penchat khri jong ki saheb hang ne pa office ka por jong ki dei ban wan tik sa office lada ong kendo ong yang kini kendo ko maki ong meta lada ong ko ai kendo ong ko kendo ngin lai da ka ba benta ka ba ngikum paiba ka e bang ngin le tengi kerpar ro ya ki sen balang ki ro ko bang ngam pad yo bang pentip kane ka jing le jong DC office kerpar ya pi kinong elam sen balang ki babon hapok ka district jongi ni hap le ai ne benta ka jing trekam jong ki saheb sarkar hapok ka district jongi menne kes ngiro haba ngidang up wat ki nong elam sen balang ro bani kendo DC niyo iba kiwan pai ba ki rong hi ki ya kendo hi ki bale yang ngipat ba don kam haba ki pawan udi siro iba ong yang tukas ni haba nga file ka first appeal ba ong ba bale sar nga ko ben kendo PO kumal penting ka dealing system na dealing system ka don itu bale pat umauhi ong one la shy hoy kading tip nga ki ong verbally yang ba uni UPIO usim leave na barba usitom kata it's up to him to take leave if the law allow him on how many days he should take tamba uong side tamba through my reliable sources ro don ki briu pat ki beyo iba uklan ba ulai saka sni de ba burom ya ki bahayeng hasem jong tek balak klat we no briu pa kmat apo ke district ketukas ni kilelek uta UPIO uong ki onang ni ki ong ba klan re side re positai pat aka ketukas ni ke ba shitro udon hangtai is there something behind what is into knowledge habai dai bat kaneka ne kerpadi opai ba ngim dai ban ailat hapok ka district banjayangi nga kerpadi kisen bahalang ngim dai ngan sa le ya ki aka ngan sa kerpad ngan sa tho sa kisen bahalang bantu klar ya kaneka jingle jongki saheb hapok ka district jongi tabar singson kindiat haba pi panpau ya kaneka benta pi ong ka bentai ke ki nong ilam sai balang haba ya RTI naman ngadang buat RTI hima ngadang abi ke jubab ya kata don pada discuss ro aswabangan le don giban ngan don kamru ban discuss anda yok ka jubab Henry ka benta bang kerpad ya kinong ilam sai balang ki babon Henry halor ka benta ba don UPIO na marki pawan man lakas ni na kata ka benta ka jongki nong ilam sai balang bape yangi baduk barangli yarap yangi ban yo ya ka jing chakri hok hapok ka district jongi lang baki saheb kata ka baki ong wan inspect ngala inspect ngal penti ka ding assistant ka ngamla ban ong tapi hap kanduk PIO kata kala jana do ka sau tarik September ka badai Thursday sau tarik yang udon re udon sabar yang no kumno one next day ka balai san tarik riu tarik nyau tarik ka dai Saturday Sunday cuti nang tapat ka Monday ka balong pra tarik Monday ro ngawan Tuesday ro ngawan, Wednesday ro ngawan, Thursday ro kawan, menta kasngi Friday ro ngawan. Tangba habaro kini kisngi don rehang nia office. Kinong ilam sin balang kila thoi appointment si appointment barbanya kendoi o mi kita ki assistant pion na po office pat ki ong ba tre ya kendo menta one Monday. Ya ka RTI ngadang wat tip mo harkim reply ya kata action ngalak banwing kata habi ngawan ba ki pawan tem. Lada kim ong don't need to come, I will not meet you ngan abya kapor ngan le ka benta ka appeal kum ka RTI Act tang baya kanikar kum functioning but ka bakim wan sanin na lor bakili pawan kaningi pai ba ngimla ban pediang kani ka dei ka jing yim jong pai ba ka hok ka jongi ban wan don kam sane sai kita abam kim ton po office Habatin pej bahagi ki sharp plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shet yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya